Aku play pi baro ki baju snap aga kerteng ka ba krautam go jong try jing you Jesus Christ. Haga ni smi ngan penkut yu ni jing hikai ga ba ai kerteng ka jinglang men sim ka badai. Mala keren bun ba aga ni jing hikai la lai to li. But what la da kadang don sibon ba ka ba don na ketien ga jong play. Ka ba hikai ya ga jinglang men sim ka badai. Namal kadang ga jinglang men sim ka bangimut ba kadai ga badai. Ndrei ga ga bom day. Pat ngakwa bapin snap, yai snap gitu ke jingi kai ibang aladep ikai ru. Pentray kam gitu ke jingi kai. But mentag sngi ngakwa ngan hikai yafi. Ban penkut gitu ke jingi kai ngan keren biang ya gede ke ju ke kerteng tangba. Kabang ngakwa bangin kami keren mentag sngi gede hakikat tu kan ditelikin nongrim. Kiba nganget bangi de ban snut ho ya gede ke jingi shisha jong ke tien ke jong blai. Yo bangi perkat baga jingla men sim ke badai. Kadai de ka waipat ke rukom ka pamia dei ke kom ke ketiun ke job play. Na kwa bangin kiar na kata ngin le ike ike bet o aga ketiun ke job play. Tingin ni pet aga ni ke par ya ke ni ke jingi kai. Ka ei ke jingla men sim ke badai ka bangin ni keren haga ni ke sni. Ka banga bu ang ni ke dei. Ka jingla men sim ke badai. Kadai bangi dei bandan ka donot ka basnosen ei yeki brio. Ni dei bandan ka donot ka basnosen ei yeki weipat ki brio. Lesi finum snot ho lut ndanga su ong kumta finum snot ho yano dei ban snosen ei. Ngan pen i fi nagaktien ko joblay. Snap ngini puri nang ni nagashiti ko jo jakap. Na pi puri nagashiti ko jo jakap. Finlap nagalanang ka baningkong puri nagadakhat ka ba arhunyo ujakap u ongkum ni ka jinglam riu play ka ba snur bat bambit tingit akmat u play baru kpa kalang kanike to shoy ka bangan puri kata ngakwa bangan shimbe gani kitian ka ba ujakap utho ya ka jinglam riu play ka ba shisha lesinga ban bu ka jinglam ben siam ka ba snur bat ka bambit tingit akmat jo play ka kadai ka jingi kai ka banga kwa ngan da ban bai gani hagani ka jingi kai jonga matagisi fi ngayo i nang ni bau jacob abau tho ye gani la da pin puli ye ka jing tho jo u kham ta me gani ka context baro away fin lap bau kren shapang kibriu ki beruspa ba shapang kibriu ki beduk nang tade ukuran shapang ka jing tenjo bat ka jing penshoi nang ta de pipuli pila bau kren Jepang kajing yo snow victim ke jong play but kabangi pentray kam yaka nang ta de na pipuli ukren shibon ba hagajing de but kajing long jing im real play kabade kawai na kinong rim ke banga sakwa banga tap ang ni kadai ba uong kajing long real play ka basngor but kabambit tingit ahmad u play ujong ku akhbar ublay baru kupa kalong kaniken banet kmi yeki konswet bat yeki riugun tei hagajing shitong joki fi ngakwa yegani bang ide ban snot ho hagajing dei bakajing shakari gajing yutuan na snoban ong dakaway kintien ladang iyat lat nagani ganut ban ong nilayat lat nagkintien kujoblay fi hang ni da fi puli wang hang ni lani uba ban rino ya di uba klem to bria na ka jongo ni ka pute fi ten ni shim tangi ni ga de khan bangin ri da di ki klem to bria kat bangim dan do no e ru em ye ki brio ki badon na peleng ka jing e ngim dan ka do no ka besnul sun e ye ki khon sweat ye ki rangli ye ki riu kun tei ngim dan do no e kita ki brio ni dan tangga da jing snoto ban ri la di
Banri la di ubakhlem to briari ko putri. Ngakwa man na pensay gata. Bayo pi baklay gata. Mga yo iga ni kitin ka ba ang ri la di ubakhlem to briari ni ko putri. Kani ka badlan kam kani ka bakraw. Hendrai up Jacob about ho iga ni ukhlem penuan ng kong ika. Upo ng kong bagi di bandang gadot nuat ko bas nosen ay ikiway. Fikiran ki priyo bi shakri u play ngan kran bet nang ni ko mga yo i. Kiba perkat bet ban pen biang bet tangi la di bet ti. Ban im ko jing im ko bet. Ban duai ban puli Bible ban pen bet yela di ban ri yela di ki bakhem tho bria. Ai ngo u play gata gadai gata. Handai u play u khlem pen im yengi yang gade ga putai. Bangin shiri yela di bat bangin undan ai lu em bangin le yeki wai pat kham tam le banum long ke jing ke khu ke jing slan ke jing rap ye ke brio ke jing jar ki balong kon sweat ki barang ni ki badana go problem fi ngala ban penuan ni ke por ba bin snot ho fi tem la da fishuri la de klem to bria but la da fi klem le pet ki kon sweat pipin to bria ye la de ga tai kataken ke de ke pipin to bria na mal ke brio ki knyum ni tu brio Kita ki brio ki beshakli u play ki papet ye ki tu ki wai ki ong kita ki brio kim juan man mi tanga yeng jongi ro kim juan pet yeng ro tapi shak no e gata kadang ke jing tho briang ta fe ke jing tho briang ni ngam e tang bong ba banas ni ba ki brio kim tip yeng long perfect ni janai kamut kum ta ke jing bom shak no ben kadai ka wai na ki jing long jing im ki bakraw ha jing shakar play kata dai bakibrio ki pet ki kim no ki snow ki e ki buram ki jan ki snow tanat ban shakrio play ringkat barki na malbalay ki e baki dan ka no ban pet ye ki barang di ye ki bakhut swa kita ni ka bangalap bakade ka bakla bat ni klam pule bahai ka bible fina pule ani le kuran ni e kuran jibang tuledru Wong la daw nuru apreng jong hiu bomot bolong beruplay bar sin shar lo tule re ulo shikor no ila ga not kata ka jino replay to priu golong ka ba thala fitin tingiri re de bekhim to brian ni kren ga jat ni ong ga ek ni kren ni pen ki ga jat ni priu ban ni per khat ba kata ka de ga jino replay ga khoy fitin ga kwa no ga fi ga ni ga par long bet ye gane ka kani ri ka tim ko play ka bang hikai film de si sumare no tole let me ye ki kon sweat but ye ki riu tay don ka do no na ka benta ki be jinjar don men see me ki bring bring na play ki jing e what should it bun kamela di what should bun kam satangela di walit mut baga ba firi di ba khrem to bria baga ta ga bia na ma fi pen to bria ile di na fi khrem le pet ye gi khon sweat bat ye gi randi la da fi shuong baga jingla men sim ga de ban pet ye di ban pikir baha ban tip gi khtim gi job la gi ta gi de gi bidai tang baga le no ay lut la da ki priu ki priang gi fi ga to bria ga jing shekri ga gi priu kim itmat fi Kim snoten dat if je maar op hem dan paar ik dan apre ge jim jar ge jim slide na ge da we krene ge ne op hem snot ho ba ge jim la men sim ge be shisha kade ke bangi let pet ye ki kun sweat ye ki barangli ye ki riu kun tay fi teng i penet jim ot tang ge jim se teng i penet jim ot tang ye la di tang ye lo lock ye la ga lock Yela ki knik pa, yela ki kon ki knik. But ni yak lat no. Ye gani ka ba Jacob wa. Ngi day ye ka ban pikir. Ban pet ye ki brio, ki barangli, ki ba khon sweat, ki ba long rekun tay. Ka ndangile ye shekli ba ayo try. Nda filoyat kam shikhmat aga kam gudon play. Nda haba bila bon ki program ki ba biya be. Ringkat bat ki jingkit kli ki bangi dala ki kam ki cham.
kani ke kadu no naga jing shikwe ngim jula bani rong shi yang gibriu ngim jula bani pet yigi bedana plenga jing ngim jula yega bani ban kintugun pham yigi betolot ban sim ngim jula ban tip ru kiwan je seng ni kimewa ndan kum gata ngim jula khampur khan but teng kata ka jing lo ban sim kedai ka ba bakla kedai ka ba ono ka ba thobria narang keren bai bektian ba khor kedai na ka dau kedan kami ngi bagi ban smooth ko wat ladangi bun kam kat no gat no wat lagi dan naga jaka ka ba kat no gat no laga jing jingi ka dan plan ka jaka ka bagi bun kam kat no gat no dengan persyamban ko ngo iri ka ktian ka jang play ban ri na di ka klem thobria naga jang ni ka perthai kedai ka badan kam pet bahag jia and pikir bahai ko kom im and pet bahai ko pisa tingka and pet bahai ko jingi bagi brio bagi para brio and pet bahai bagi nom dan jingi thot ko jingi ma and pet bahai bagi nom dan jingi pun snow si jipen mong ni no kare ka bedan kam hag jingi dai bagi jingi shit reply rekin mau ngim dai bali ya lat magani ka bagi tin ko jong play ki kai bagi ta ka dai bagi dai ye ka ba dan ko to no ka ba snow sun ai ye ki brio ki bedan pergi jing jaga jing kita ka dai ka ba akwa ngini keren agari sni tangini pet sa ka wai de ka jing lo man sien ka ba dai se ye ga ni ngakwa ngani kai agani ka pon ngam ju kham keren ni gini ki ike ngam ju de kham kwa ru bangan keren ni ga ni tangba layo i ba ka ni ka dai ka ba dan na ka tin ku chok play ka bangi dan kam man snot ho fi ka jing long man siem ka ba dai kadai ka jing snot ho ban shakriyo play sgaba yene ka jing ban shakriyo play da ka ba snot ho yala ka jong ka binta ka ba play lo bo kata kadai ka jing long man siem ka ba dai kata kadai ka jing long man siem ka ba dai fi inga yo i ba ka jing shakri play ka klumar ka jing shakri play ka klembek ka jing shakri play ka kandrum kandram kimi ki besmeo apa jong ka jing shakri play wat ladangi dai ki brio ki balamba ki jing penem kadau ka dai bangi ya lat ya ka ni ka rukom shikri berkata ka dai bangi tip ya la ka jong ka benta ka bau play lo bu ini fi ngan pude fi kindia na ka ni ka ktil ka jong play bat ngin khame keren ya ka ni ka jing tho lesi ka ni ka ba u absupol u tho tangan ngan pude kindia ya ka ni hagani ka par na ka shitish ki kolosai kalau nang ka ba lai ka khat ka ba khat pra ta pe yuang ko ni ko ki kan thei to pina po ya la di hagi tnga jong pi kumba dei ken hautlai pi fin de puli ka ni ka nang filap ba ubu ya ka rukom shikri play bakum ki banget kum nungin le fi tentang ayo ibala da ka yeng ka sam ka chim ka klumar da film so to ya la ka jong ka role la ka jong ka benta ngai iba ka de ka jing lam sim ka klumar mereka jingma muksim ka badai ka de ba bisno to ya la ka jong ka benta ka ba play lo bo na ka daw lo bi puli ni o ko ki kin tai ba den ko kuran yi ki kin tai wo pana po ya la de submit ya la de hakit nga jong pi kumba ka long mo kumba ka dei ken how try ndala de wo lo on ko ki shin rang to i ya la ki tinga but what long ki ba bitari ki ka kin tai ka de ban pana po ushinrang udeban ie but wong ini giktin wong ki khol tu ko ngo yala ki kimi ki pa haki e ke bro namar kani galam ka ba pensno ba try fi la da kan tai ka te ban pina po ila di how lock jonka but la da lock jonka usnut ban ie ban buramika ban tun bitar balada ki khon ki nang ban kongo ban buram ya ki kimi ki kpa jonki utho opol ni uang kani kadai kaba
snow ba yo try ang no de ki tin kare ke jing shikri blai ke jing lang man sim ka ba dai reten teng vilap ki shikri blai teng vin pet ka I bi ru ba vin pet dan ushin rang ubam tip breu shu katang shula kren galak tang shula phone galak dan chikasho ula klumar teng no le ke wa banda berhat ba mo ba la galak kam ai ji menjur umla teng la influence galak wat yo shinrang ru haga jing le yo wana ga jing trai kta kapan wet dot yo ga jing shikri play ngam kren me ba ka tegen pela po jubar hare ga dei ban snot kho la ga jing ga binta ga ba dei yo play o play lo thau you can take ga dei ban pen ko mo ila di how tnga jga ba ga dei ban shania ba ga dei ban dan ka jing snot ho jing ba namala ga jing mo mit sim kalang ka ba e ka no no pisan ka no no ndrei la ga ni kam dan lada ushin rangi uhap aga jing ya jong kentei kala kata kerukum bu bet you don't play shano ta jing lamun sim but I bagi shinra gikpa tungin dal ka jing ie ka bishishay la ga jong galo fi ka jing ie kam de ka jing tiam ka jing ie ka dei ka bami na ka jing lam jing im ka ba play la bo aga dono ta bagi dan le yo play ni dan ka jing ie ka pen ka ya ka jing ke kle ka pen ka ya ka jing sumar ka jing da fi ka ta ga ka jing ie kam de to ba pen pa e khmat ibreo kam de to ba pen tur na khmat nan ong ba ye ta nan da kren ni ni try dan pe jo fi ga ba sno mom mam tip nang no kawan ga ni ga trend ha ga ba ki pen tur ye ki lo na khmat wat ha ka kam pertain ga kam play but ngayo I ga ni lam shimyo I na ga bible ye ga ni ngam shimyo I na ga bible wal isno e da ong ga ta na khremyo I na ga ktien ga job play fila ban sno wit ga ta ka ba ong o Petras uday wadan laga jong ga tinga lagi jong gi khon udan laga kiao o Timothy udan laga tinga lagi khon laga kiao ka e ka teng jongka ka e ka lok jong Petras na fikip shano Petras ura ka e ka bo pen pao hang no bi ibu yer haga si Pentecost baga lok jong uga yella hang no bi I nang no kawan ngani ka jingi kai nang no kawan ka lok jong Petras baga lok pastor na hang no kalok jong Timothy bolong kalong nang yalam la fisulap tan kendiat ang tai kam apostol yo Aquila ba de Priscilla renga kwangan peni fi na ga Bible ngam kren ba ngi de ban ie ti la ga jong tinga ngi de ban kikne kade ban support ban shakri u ngi de ban krishaniki kade ga kiu batla hindi ka ban pet na dong shadong ban ay min siman yarap ban penslur ban lelot ki iba rekin mau kat kum guktin ke jom play ngam shim yo I o play bo ya kane ula bo bak kan kan pena po ila di ushinra na ma ushinra de kli jom ka mat but u de ka covering ya ka kan thai hadu ba Bible ko ong mishim na town ng kong ya im na town ng kong iwa dan ya kwa nganong fi ya ga par tangin tip ya ga na magajing shikri play ga day ka ta ngayo I nang ni na ga ni tim ga jong play snap ka Bible ko ong gumno ngan pin I fi nang ni ko ong ko ki kpato pin bitar la ki khon jobi yo ba ki thot hagan ur ko ong ki kpa ki pin bitar ka de ga jinglang jing im da ga kom le da ga ktien ga tle daga jing im ga bom skit kia ga bom pet ba lagi khon gi kti ta ga de jing shikli play ga jing am sim ga ba bakla wala ga pim pet ba lagi khon gi kti la ga jong la pim I la ga jong la pim I lagi jong gi khon pim pet ba ki ga bam ga di pim snen pim ja ki ga la ti ga jong try ga ta ga de jing am sim ga ba bakla
ngakren kham khor gini abang ngakren ke jingam sim go dei ngakwan kren tik tang ngak tin ke jomble ngam kwa ban an no no ngakwan shimbet ye e ba ba ko ba ba kren be kumta ke kren ke tin ke jomble kuli nang no vin pni nang no ko thobe kumta Ephesus ko thobe kumta Kolosai ko thobe kumta Timothy ko thobe kumta Korin ko thobe kumta ko thobe kumju ade le ka da ma yang lang ba kan pni fi yang jing shisha jong ke tin ke jomble de pet hangi hilap ye gani ke jing shisha de fi yo i gani ke jing shisha gani ke po snap ngan pani fi no ke tin ke job lai wong no ko ki pa to tun bitar la ki khon jo bi yo bi thol ukren se ki shakri ko go i ki bro ki kinra ka ba kum go om da ga shakri khmat kum go pins ko ba ki brin re da ga shi stop do no da shi ting ut bai kat ga ba finne to train do min sim ko ma utrai om ga brio aba bitip ba no utrai bi no priang ga bai no jogo ta bentana ba bi shakri ukres u ba utrai ta ngakwa ngan shakri fi kani ga benta ga bo ble la bo la fi dana ga no ga kam ga no ga pile fi trai ga no ga kam kan ma bilong rat ni bilong no bilong shakri ni bilong kum no kum no ka dat kamingi bagi di ban tip ila ga jong ka benta e bagi le da ka bagi tip ba ta ga ga bagi shakri yo trai ngan kani fi sa ga kani ga wai ga ba ga shat no no ka ba ga pet ba ka chat bin riu jingi ga duna ga le bisa bila ban perkat ko ngan pini bitang na ga bible pet ke ktir ke jong blake on kum ne ke shiti ke benin kong ko jong itersel ni ga lang ga san nan puli na ga khat ga khat pet ke on kum ne henrei ni kerpat ye pi ko para bage ban itho ye kita ge betrei ap deng jong pi bat ki balong halor jong pi how try bat ki basneng ye pi bat ban nyau buromi ki sikat de e agajing e nakabenta kajing tray jonki topi ni sok paralog hi da fi puli ngani gada khat fi yo i pa wab supol usdang banikai na e ukren japan kajing long ban kajing kintu ban long ki bala pen kre ban pen kre e ban pen kre e jingwan kajong try fi na puli ni yo i ulat ho e jingwan jong try fi no kuntu yini ukenturu yini kibanget yini ki bishakri u play bangi de ban snow tho banda itho ite ki betray hapdeng jungi ki balong halor jungi ho try ki basneng yipi lam ju kami kai yini ari ngayo iba teng na ga jing shakri play hakari ga jingi ni bakla palat yini ni lat na gani kabaning kong kum ki bangai ki badana pa jing shakri teng ngimi tho ye gitu ki brio ki badana paden jing ki betray ke kam ko jo play fi teng ni shat perkhat bangila rengimi yo i hanu o play khat ye ki no ki brio play khat bagin peniang tu jing shakri khat ya no namala da kimdan gitu kanum mi hiru kanum long hiru mtani eru kataro ngidang yangi ya kabanyele persya ngidang yangi kaban keren ngi ki kabamde ngidang dang ya lat nagi nong yalam ngidang kwa male hi ki ai fi kene ktien ni kajing shakri play kabau kuntu ye ki brio ban pen kre e jingwan ko jong try fimte lada fimnang ban itho ye ki brio ki batray apden jong fi ki balong alor jong fi try ki basnang ye fi ban nyau buram ki shika dei haga jing et na gamta ga jing tray joki da fimnang ye kata ka jing long en sim ka dei ga bam dei ka jing long en sim ka dei ga bam dei fitem am nan ong fi ga ni ga pa kani ga dei ka jing duna ka dei ka jing duna jong ka jing snow tho kaba dan ga ri ga jing ya kaba ya kani ladan la khamsha ai da ki wei pat i chat fitip kata ka dei bangim snow tho ya ka jing kit kli lani ya ka jing ban kia
jong ka jing long nong ilo ki pat ba barabor ki bedana po kim juice no to yagata daga jing snow ki kling ga kren lebih pek baga jakan san ga jing yap jong ki nong ilo daga jagan san gi jing cha gi jing pang gi be ha gi nong lam teng teng vina pe fila vin ong mo baklang ta mdei kade ga jing khia palat kade ga pressure joga leadership ka bakta iki ndan batip iki kide gi nong lam kim la ban share no no kidana ga pressure ki badana po kide gi ba pet bit tang hang no ba bakla kim tre ban submit kim tre ban kongo kim tre ban priya but ham ta vin lap ka leadership kadana ga jaka ka ba namal balai ka leadership barabori kalau kum jakpa kim kwa ban tuntut ban penuit nak ta daw kadan ka jing angka ubriu sa ubriu kat u elijah day udang pet yap na Jezebel kat Moses nak la jur palat ka leadership udang duai bon yap no fika ka pressure jung ka leadership kadan ban pinyo i balai ka jakum ni ka ri ka jingi ki yap ki briu ka bampat day ban yap ki let no ki briu ka kodor na ka ri ka jingi ndan batip yu ni teng teng ni shi ong ba jam ta ba long ta pim tip yu pressure jung ka leadership balai Paul thoy ni shi ti ni balai wa su Paul thoy ni wang ni kerpat udah kerpat yu bagai bagi dia benda itu itu ki betray pedeng joki kini kitin itu komon kidai benda recognize yu ki nong elam kidai benda pek ba benda nyo bura me ki sikat dai namar ki long lor joki kidai ki besneng kidai ki yang na benta joki fi kajing sekre play ga ri kajing kajing long jung ga ri kajing teng teng ni nam taman pet kajing baklang isi itnat bagi yang stage isi itnat bagi roy bagi lo ngim tip halendet apok bari ka e ka pressure ga bagi ka do na ka daw na fi sekre play na ki priu kim slow tho ni ge ke ka poy ga jaka ga be na ka daw fi ni ni ga bible ga kan bet shy kekren scheibe, kekren kliabe gebabbel. Kaong me pengen pulifis na gishiti ko jong Paul shigi Hebrew haba utho yegene gishiti gala lo jong Paul ne ke jong no jong non rei dang ini puli yegene gishiti ko jong gi Hebrew kala nang ka khat la yeg khat ka khat nyau ang to ko ngo yegi te gi nong yalam jong pi but to pena po yela di heki namal kita gi sharai na lam gi minsim jong pi kum ki ban sa ai gi jing ken bagin yo le yegene daga jing ben ben daga jing snosi namal gani ka men to yu pi Aki wekin tin gani kam kta te fi kta iki la da kile igani da jing bambat si da kile igani da badana pa pressure kam dan jing mut ke jing shikri play kadan kam igani ki brio ki shikri ki basharai ye ki minsiam ki jong ki brio bakin tip bakin haba jing ken but ba haba ki shikri ki le ki le igani da ka jing men but da ka da ka jing no si ang ba fi hangni nga kwa bangan bapin bat ba ay gani ko bangi kai nama kadan kam dengan ni kadan kam bangin snow to punya sidi ko jong Paul sigi nong rom gel nong ba khat la bale uli tho ado kat ni gani gel nong ba khat la wo to ay ba ko men sim baro kan pena po ila de gi bor gi bakli nama mdan gano gano ru ka bor lam da no play ye kita gi bor ki badan la bu be ye ki daw play ke Tengi le chat bini jungi batai ben peni be le hi le kajang le ya chkaban mti pan ko nda pen iru snow dam snow mom snow tut shano ko jing shekli play shano ko ta jing lo man sim ko bele na ka da ko kwa ba fin snow tut ani anon puli lut sa puli mo pi ni lo khat lai bele ga ba maru la ngi le pusha ye ga jing bu be bi play ngam ju kam krani gi ngam dawa ye ga ta jing pen ko hari na kwa bangani kai Bagaktian ke jong play ke jing am siung ke dai. Kare bangi snot ho ban shakri yo play. Daga bangi shai ba. Agna ko bunta ga bunta. Fi ka leadership kam dai ga ba ai pressure ki bai. Ka leadership kam dai ga ba pun klumar jingsa. Ka leadership ka dai ka ba wanra jing tingan jingso. Igim ne.
ke leadership ke dega banut ban keren ye ke shisha ke leadership kam dega ba compromise tambam dei taman shukren khor ke dega nan ke jing start kum ban keren ye ke nu nu be e ngada kwa agani ke por ba pin snut ko ba ke jing lang ban sim ke dei ba nin kong ke dei ba sumare lo tule ke ba ar bangin let pet bangin ang tanot ko slosan ai ke ba rigun tei ye ki khun sweat bangin ri ready ke ba klem top ria ble kwa igata ke jing lang ban sim ba ke ji im jini ade ba long try again ke por ngat wai and then you're up can Jesus and I bought ngin la ban pdiang ngi ngi jing kai ngin yo igen try ke tim ke chame try ngi island shame ke pura ni island shame ke jingo ba ke jingo ka ten ke don Jesus ni wai amen ba amen to blen ku fi ku